Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Eh, dih ano kyntur mynta? Ngan dih ma phi. Ka cuk bai. Khor de. Cuk bai khor. Ka ti tor ndrai ko. Chong, chong. Hai, chong, indi jingïa de. Khiat ta mir. War nan sab nang phare. Tapi indi de. Ong wa de kyntur de. Sñiaw ïa re de mar lok wa kata de. Ong wa en dikri hau. Ring wa de nga be de player ko ni. Ne ma ma ta ha. Wa de re menang re. Wah, khyndiat man. Ïa menang re da heh ban bor re ne. Kim rom step ba snge en tai. Wan di jere ji bang de long. Eh, kata de ji pen eh, pen eh. Ta ting to, ta ting we. Ah, parti tak am ai por di tak to tak we. Phi dih ha parti ïa kyntur ta. Sngap ni te. Kyntur. Tap si phi dih, phi ong mynta dih lape. Phi dih sngap kan bas. Ha. Sngap kan bas, kan bas. Phi dih ha kan, phi dih ha ai. Ha, parti Langkaid. Ta. Ha. Dih ha parti Langkaid, parti duk. Duk ai, ai tat 50, khi tat no ingwe. Ha ban chak khan, tat chak. An khi no ji poko. Ta baroh bad ar phi mynta phi dang ïa. Hei. Em, leh ka lain he. Leh ka lain. Di jere, di jere, di jere. Di jere nga katan mar pu. Tong am lin ngun ïa ne long bu. Kata di di kontrol jang ah. Pong nok ngam ta de. Ta ai pilot de ti ïong ai mynta phi ong se phi ong parti duk, parti duk phi dih, parti ong ïa ah. Non phi. Nga. Mar san rupai. Nga. Parti heh nga dih ba parti heh nga dih re parti re. Ka parti. Eh, san rupai. Phi dih sngap kan bas mynta. Ade. Ta ka parti heh ong phi ka parti ai. Ka parti heh, ka parti KB. KB aya ta. Ka parti heh ne ta, ka parti K ka bamut. K B ka bamut. Symbol khlieh blang. Oh, ma ta parti. Parti le. Oh, lo tan tam la rau. Bursa nga. Biang. Biang sa nok. Ita ma, eh, kyntur. Ma wa ai ti phone ti ngan phone wa ha chung ya keme nga. Lang ka marat phone. Hang hau. Ka beh thang ta khor. Thang. Oi, hello. Tare. Oh no. Eh, nga la wan. Lem rat la wan, eh, to. Nga shu phone ne phone nong marlong in nong. Ba kyntur. Eh. To, to, nga la wan ta ni. Kyntur. Kata ka symbol Langkaid. Kata ka parti yong phi. Nga sngew lyngngoh. Haba buh symbol ïa Langkaid. Ka thew hano ma ta Langkaid. Sngap. Ka poi re hano. Sngap. Ka san rympai nga batai ngoi phi. Kata ka symbol Langkaid. Wat u Nohlung Tymmen u im ha Langkaid. Kan. Ka san rympai. Kata ka symbol khlieh blang. Ka batai lem ïa nga. Ka mut aya. Ka symbol khlieh blang. Mekan ka symbol khlieh blang, haba ka en ka khlieh long ka reng ka en. Ki reng ki dei di u candidate. Khlieh blang. Ka khlieh blang te me. Me tip ong ka khlieh blang ka long kaba eh. Bad kaba ka lah ban tur ïa ong eh baroh. Atawa ka dem. Tawa a blang ne tat por tlang, por richur ka tur re, ka tur chlan re. A blang um ka chiti ne me. A ong dere kurba. Kurbah Wanrad. Wan lah Kurbah. Phet khrai ti. Nga tdom. Nga lam la mu bai nga. Nga Kurbah lam tu la mu bai nga. Kynthei mynta ka ong. Sam step ban. Kynthei mynta ka ong ma sa phone. Kal alut ma ka khor. Lam tu la Kurbah. Thot nga. Au. Sudi pynlut chwa. Au. Klong. Au, di thot chwa phone. Di ang lap chwa kema. Phone ka jat em. En chona phui ne de chona phone si wan lot wan de biang. Biang. Yang kat ati dang. Kan lo dia nul. Di thot bai chung. Oh. La du 50. Oh. Te pynthei mo. Oi. Nyong te te me. Cis. 300 la lut. Blak re. Mei bang pa me. Khlieh blang na me ka bang bha na. Ni ja bha re muar khlieh mung ta. Mui khlieh blang ilam le muar re. Ta no. Dia thot diang wa mobile me chibit akur ba hau. Sudah nai, ki wan lot ngat te diang. Ta. Diang wan chipang hau. En ben im phere. Abe chei me. Khyndiat. Thot diang mobile ap ne ing hau. Thot diang wan chipang. Jaldi aao, jaldi jao me ha. Nga lah re ap lem me. Kong ba. Kong ba. Oi. Mem chem me. Le ya. Moi mem chem me. Dali ya, li ya. Te ap me ngan di. Wat me. Ap wo re ke. Ngan di dah wa. Mut ong ïa ba kyntu. Me lam tu la mu bai nga. Me ta nga tha no. Me lam tu mu bai nga. Nga mynta a kynthei ka ong ma phone lam tu la me mu bai nga chu phone ra. Ba kyntur le re phi lam tan mar nga sa chang nang hari da kata. Nang re o kan re. Da tha de man re phi chang chitom de chai chap hi. Na chap tep kan re. Ai ne mu bai nga. Red nga chu chu lam kla phi de re nga tu de. Nomor chna mu tha wa. Ba nok hari tha kan re. Ano ne mu bai nga. Di jangon tha de biang. Mem. Nga de re nga lam tu ha, ba kyntur ha. Nga kynthei mynta kan re, ka ong ma phone ngo du phone na. Lu ïa re du kata de sok phone de lam step ne. Me tat tir na khmat. Nga mu tha mor chnong tha kan re, ma nok re. Di jang wa. Me, ma, ma. To, to, ma, ma. Saya kren lam step. Ibas. Tur kat no kan ha. Sngewtynnat ngan tip. Tolot tynai. Ngan ñion beit ha symbol blang. Ka jingsngew bang. Ka party khlieh blang, ka party ba sngew bang. La ai puko ïa nga haduh da kdang. Oh, Khrang Pei. Nok lah le. Ano me ja. Thot da mobile la. Ung ba ha. Tu mobile nga. Tau me ya di nok. Nok lah le nyanan wam we. Nga mu tha mynta ki purba la nok hare mor chnong tha kan re. Khor leng bang re. Bang re kan ta. Achu ya wan nok. Ap nga ba chun re pong diang nang bon. Tha khian ku tamet. Nga ba nok hare ba tap di rem nga. Ba la chai rem no hoi teban de re. Khit mistep da we. Nga ba nok hare. Chan da dep ïa ne te me. Me la dei tam kano kduk mynta. Ar botol. Tan tam noh nga ta kata. Nga la nop ka. To pyndep noh mesti ïa wan noh. Hai. Met. Nani. Oh, la phone la i bru. Wan noh. Biang man phone. Number phone me. Ai miss call. Ai nga wan noh mla me. Phone. Ma chong wan. Ai noh me. Wan noh. Ai. Nga la noh eh me kita. Ai noh me, wan noh. Chong wan. Chong wan me. Wan noh me. En thiah rem han khlaw am han hai. Wan noh. La nga chong wan. Chong wan gut nga chong din ya re. Wan noh nga ta. Ta mas en me ha. Ap lem me. Ap lem me be tim ngon. Ap lem me. Eh, ksana pai. Eh, ksana pai. Eh, orange challenge. Ini khor tuk. Oh, ksana pai ap lem red. Ngan nok ngam ro. Oh, nok nga. Pai ap lem red nga. Oh, ksana pai. Ksana pai ap lem red. Sampai kena rat. Marat sampai apa marat? Ah, Blei Jason Elem. Lem nga kata, aksem prai lem tat we. Ah, Blei Jason Elem nga aksem prai tat we. Tawana di mana cung.